Pideng helmet na. Kata ke jing kli ya ke banga ko ha ban kli fi. Fila ban ong boleh pastor fi ong hab deng helmet. Hab fi nya skuti fi nya bai hab deng helmet. La da fi film deng fin sa sha fine. Ndai namar ba ki fine bi isi ya fi. Ndai namar ba it ya fi. Namar la fi ur naga skuti naga bai klem ke helmet kala ban pat ke kli ke jong fi. Ba kan ma ba kli ke long ka ba hor do kata. Sendai na kli ubre la ban men sau la ban yap ro. La kedia akti ke jat dang kambiang hi. Ndai haba dai na kli am si sendai ubre la ban yap. Tadau ki pulit ki fine fi namar ba ki it ya fi. Aku aman keren ha ke sngi fi deng helmet am. Mat shwa bangan poi she kata ka subject aku aman ai kublai shwe fi we pui baro ha ke kerteng ka jang Jesus Christ. Nga dap da ke jing sno it nam ta jong fi nga dap da ke jing sno kmen ru. Bang yo ban sampat ye ke kubor sa si sien ha ke por ka bamanta. Bang ngai ke kubor kan long jingker ku ye fi we pe we baro. La fi kan mau ye ka tma hapdeng u David badu Goliath. Ka Bible ke thu yengi pa u David u let shows im Saul bus im Saul upen pong yu da kata ka atiar jong uhi ki atiar nar balkan ni ka atiar ka jong im Saul kam ai jing suk ya u David namar jumlin ban pong ya kita ki atiar jong jing ele thama hoi la ai uru ya kata ka helmet ban pong la ne kata ka jing deng kli ya ka ba un yo ban ka ya ta ka kli ke jong yo ba u Goliath ule kumno mau yo kawang du sum la ne yo ba u tiet da ka neu kawang da ka wat ke jong le ne yo mat da ka wat ke jong da don ke helmet kan ya da ye ka kli ke jong David no David how pong ye ke helmet how pong ye ka jingking atiar ke jong sim Saul ka wit yu ong am lien ne ka ni ta ding ta ula lot no but ula let bi kum to klem jing deng klem jing ka ai ru am ban let ya kun persha ya u Goliath kan mau hoi David don ya kata ke jing deng ke jing da kli ke jong u hendrei ha ke kli ke jong u udan ya kata ke jing deng jong ke jing penem tadeng ta kwa banong ifi ha ne ke sngi pidan ayu ke kli ke jong fi deng em ya kata ke jing deng kli ne kata ke helmet of salvation ha ke jabing jong fi ka ya kuno bon sin ki breu em ha bangai keren kadon begini ke jing pen ram ha ki ong be ngite ki bapop bat ki sungop pop bet bat ki long bet thik kum tu ki breu ki klempong helmet ka khli sudah balada breu usu sungop pop ka long bi kum tabu soitan yo am ban target ya kata ka khli bat bau tau breu am unyap margani ka khli ka long ka badan kam hadu kata bun ki breu ki perkat ni ka khli bat namar bala perkat than ka poi shadu upot bagi ta ki breu ki la ban biet namar ka jing perkat ka jong ki ha ka khli am ka pelong ru ban pen man sawat ya kata ka met da ka bagi jing pang jing stom ki rung ha ka met ki breu ki thangyong ki ring ki na ban thia ban dam ban bam ban di namar ka jing perkat ha ka khli la da kata ka jing perkat ka long very negative la da ka jing perkat ka long bet da ka jing perkat breu ki tension ki problem ki dan ha ka khli ka wan ra wat ka jing yap ru yau tau breu ta ding ta ka ne ka sngi nga kren ya kata the helmet of salvation ka jing da khli jong ka jing penem kadang iu ka khli ka jong fi dan em ya kata ka jing da khli ka bah ka khli ka jong fi ha kata ka jing mut ka jong fi kadang ya kata ka jing perkat jong ka jing penem la da fim pat don ya kata ka jing perkat la ne kata ka jing deng jong ka jing penem ka khli ka jong fi usoi tan un yo bai ban paniap fi tadai ta kan mau ka ne ka wei ba pi de ki breu ki bala penem do trai u David u klem tien yo Goliath uang mewan hanga daga sti mewan hanga daga wat renga wan hame daga kerteng utra ki pa aku an puli ini ka khat ngani ka por kumno bo David ya kran bo ya kun ya u Goliath ka jing ya kun jing sha kam dei ka jing ya kun daga tiar ka tar ning kong ka de ka jing ya kun daga ktien u David uang ini ki ktien habagi puli na ke kitab ka beneng kong jong Samuel bakhat nyo ka dekat ka basau san ong ka ong ni u David tiu la ong hau tau Philistia me wan hanga daga white lam bada usum bada gesti nga wan shame haga kerteng utragi pat u blai ki pat ya pom ki Israel ken ya uba me kren ben kai ka badan haga do anot jong David kai ka badan haga jingmut ke jong u David tang blai u ya kata ka jing he ya kata ka jing kraw kata ka jing ima ka jong Goliath
Ui kita kitiar ke udan, kayak ke state, kita usum, kata ke wat. Henry upaya kita wang kita gim lelai, namar belai ngalak dan lupa ke jing penem. Baga jing penem ngadon yu nong penem, ngadon yu tahu bala pelat yang anu sing, ngadon yu tahu bala pelat yang anu gedengem, bat ngadon yu tahu ban pelat ru. Nau ni Goliat akan ngeski. Kayak ke bau David ui bet ya ke jing penem. Kayak ke bau dan haka main ke jong ke David bolong very positive, namar budan yu belai haka tak donot ke jong. Udan yu blay haka taka klik ke jong. Udan haka taka jing perkat ke jong. Haka taka bari kata ka download ke jong. Udan ya kata ka helmet of salvation. Upong ya kata ka helmet. Badai yang tam Ukraine ruam Ukraine ke jinget. Ukraine udah bernyamru, udah bertenru. Uang mewan nga daga wat, dusu daga sti ngawan panyele ya me haka kerteng utragi pat. Ngawan syame haka kerteng utragi pat. Ublay ki pat ya pom ki Israel ken uba me keren ben. Uwan gumta. Bagai ke baca. Ka Bible gitu. Bau David ula shem santali kita ki mau. Na ta garut wa. Bula thap. Haga ta ti patur ke jong o. Ba ula kawang tang shi mau, ba thlam la dai shana silang. Ba ula kelon be jbeng. Hang tau la shem ya ka wat, ba ula krai ka kli ka jong o Goliat. Balai Schwaben ja kita ki bara ula da yu lupa. Ya ke ke ba uun sale. Uladap ilu pa ke ke ba blay un sa penja. Tadeng tau David full confident daga daga jinget daga ta. Ka jing so scam. Uda keren. Bat haba ula keren ka jai sa tek kumta. Ka Bible ke tu. Gong hagani ka sniken utraun IT no. Ya me hakikti jonga tengan sho ya me bangan shimno ka kli jong me na me. Bat hagani ka sni ngan sa I know ya ka met yap ki pat ki Filistia ki sim ka sun bat hagi merat klau ka kendau bat ka perthai barok ka nyotip bau blay udan ha Israel. Ulah da bitu lupa David. David bitu lupa namar bau udan ya kata ka helmet of salvation ya kata ka jingdak li juga jing penem. Ulai I lupa bau blay un sa penem ya David un penem ro ya Israel. Namar ba ka jing ikut kalong bala da ki Israel kiram ki Israel ki hablong merau haga kti ki jong ki Filistia bala ki Filistia ki ram ki Filistia ki segala long ki merau jong ki Israel namar budan David ki Israel ki yo ya ka jing penem la daum dan David ki Israel ki long merau aingo bau David udan ya kata ka helmet of salvation takadaw ai ba mangi ki banget ngin pong ya kata ka helmet of salvation kata ka helmet ne kata ka jing dak kli juga jing penem man la ga ski mangitip la dang idon ha jing e ka ba kat no compare ka ba ngia kendu ka long kom no kata ka jing em ka jong fi ya ki kharam ki ba long kom no ka ba pen pang fi re to tip ye ne kren ong ne ublay banga shakri ublay jong aun pelat yem ya une ublay banga shakri un pelat yang ngan ka ram ka sha un pelat yang ngan ka problem ngan salong ubreu ba bit ba biang ngan salong ubreu uba shat uba klan ngan salong ubreu uba dap da ka jing suk da ka jing kiman kren ye ka taman la ka singi syaitan ka klik ka jamengan at kan ka jing e ngan at ngan krai ka klik ke jong pa kumbala kran lopa u David u thu lopa badisha u yo ban krai ka klik ke jong Goliat phiru ong be itu ke jing e ngan krai ka klik ke jong pa hagar teng utra ki pa hagar teng ke jong Jisu tadai da klik jong fi perkhat lupa ke ta ki ki bo bhai ki balong positive perkhat lupa ke jing jong lapi perkhat lupa ke jing ram phila ram padang ta fi pen sa terkhong fi sa yap pin sa pang pin sa jinjar tadai tau David udan ya kata ka jing dak kli jong ka jing penem utrau da penem lupa David ula penem ya phiru tadai ta ka Bible kong la da utrau da ka liang ka jungi ei wala min la persya ingi ka Bible ka kran ya kata ba kita kitiar ki beto persya ifi kena mentoy ba pin penram yu to thli ba yang ka jing bishar fin kan ma hong ni ba Goliat Ukraine ba u bishar yu patlang jong blai u bishar yu David o me wan nga blai me trai ba nga de ukso mo ra nga tang tu dingdo ubishar ki Israel ubishar ya usol ubishar itu ki sipai ubishar lut iki naka Bible ka ang bautaw tuli bayang ngi ubishar fin peram compare so tan bishar kum noi fi ula bishar kan mau ka pas ka jong piru no le hok le riu blai ni shu le kum tam ta phim kan mau ya ka tu ka pila le men shwa tang rao kwa banong fi wat ai ba kata ka ba men shwa kan sa gut sa ga jing mot ka jong fi utrau le da ma bi fi utrau le da sat fi utrau le da pen em ya fi kata ka barem kam dan shu fi long jing tau ba thmai ba utrau le da ma bo le da siu da ka dor ka barem man ma bi fi ru tadeng taw anom ya shu da kata ka barem re to ya ha ga jing pen thmai ga jing mot ka jong fi
Kababel ka kren ya kata. Nagstish nong rom nong bakal ar khot ba ar gong. Batuat pen sriam re rengkat bagani ka pertain re to pen kelador no eladi ken da ka jing pen thma ya ka jing mut jong phi. Kanang ba finyo tip ka ba kumno ka long ka man jong ublay ka ba bha ka ba pen so bha e bat ka ba janai de. Tip da phila yo yang ne ka jing pen thma jong ka jing em. Da phila yo shisha ya ta ka jing pen thma jong ka jing mut ka jong phi. Finyo tip shisha ka ba kumno ka long ka man ka jong ublay. Da phila yo ya utrai ka jing em ka jong phi fin tip kaba kumno galong kaman ke jong blay fin tip ya kata kaba pen sobha fi bat kaba janai akhmat jong blay badain ta kwa banong fi la dafla yo utrayam fin yu bet ya kata kaba bestam kaba pen sobha bat kaba janai tam kan wana ke jim ke jong fi tadain ta la dafla yo utray fin number kat chu balong negatif dafla yo utray ke jingmut chu fi kalong bi positive fin bet bo try udah nak kalian ke jong fi un ai ke jing job bet man la ka sngi ke jing ke jong fi u David la dap kren la bi i lupai kata baru i sha ya ke jing job ha kata ka thama ka bo yele bat u galiat gwa ban ai men sim mi fi ke de sngi pong ya kata ke jing da kli jong ke jing penem kren ke jing penem man la ka sngi kren ha ka krteng ke jong jisu kren ya ke jing penem fin i ke jing penem kawan ha ke jing ke jong fi wa nom per khat thani ke ber khot yo pi biet stangat no wa nom kit ene ke jing kit ha ka kli ke jong fi on tip ja yu ke jing jong a kwa banong fi bo tra utip wa de ka klik ke jong fi ka no tli ki nyu klik ki dan utip ya ka klik ke jong fi ka no tli nyu klik ki dan wala dap nyau ro ki tadeng ta fi film tip ki nyu klik ka no tli ki dan film tip tang nyu mat ka no tli ki dan ule utip ka di nyu klik jong fi ka no tli ki dan kama utra utip kam hai fi ban ya ka ba fi tip ya de film tip ya hiru ila de ta da wa ko slai eru am na ka bantai la de namar utrai utip kam hai nam ta jong fi un ai be ke ching chop ke chim fi ublen ko kui fi in sai sham pa na kwa ban dwai ke ka por boble un ai ka bore fi ba fin perkat ye ka badai fin perkat da ka ta ke ching perkat ndai shu ke ching perkat ka ba kan jado ndai ke ching perkat ka belong bi thik kat kum ka tien ke jong blai mak tien jblai ka ong boble ong na bang tip ye ka e bang mut nam ta jong fi ong la de plan lupan ta jong fi la de perkat lupa nam ta jong fi ki eki ki ba ki eki ki internet ki eki ki balong kerku mdai ke jing tim mdai ke ta ke jing snio ngal da perkat lupa na ka banta jong fi ong trai pangan ai fi ke ya kata ke jing kremen ba ka lawai ke jong fi ke david ke ba kemen ka lawai ke jong fi ke david ke ba pen subha fi ba kata ka lawai ke jong fi ke de ke ba jana kan boleh la pen kre kata boleh nang ai bor fi ka kwa bendwai ke ka por menta trai ni ka por nga so ko na dan shibon ko try kibadon ko konat ke jingpang depression pidon ke jingpang snowsi pidon ke jingpang khuslai pidon ke jingpang kaba phi snow ka king palat ka kli ke jongfi ka tha ka kli ke jongfi na mar ba bon palat ki perkat phi snow ko man remno phi snow ko man do no phi snow marway phi snow long melung haladi pisngau ko mendan ba iet ya pi pisngau mendan ba sngutenat ifi nam dan ba yarap ya pi pisngau ba kata ke jingim ke jong fi kal akut kran ka kerteng ke jong ji so ye jing pat mai ya ke jing mut ke jong fi ke ne ke sngi na kran ba fin phong no ya kata ke jing da kli jong ke jing pen em na do man ta ke sngi kane ke ka atiar ka ba don kam ka ba pi pin phong namar la fila phong kanum jai ka ba sniu la fila phong ha ke jingale ngatip bagan long ke jinga dan na ka banta jong fi ngadwai nga kerku ye fi ke ne ke sngi wa chim sting kup no phong ya ke ne ke jing da kli jong ke jing pen em kran ya ke tien ke jong blai kam kan ti lupai ke jing job ke jing em ke jong fi wanum kran ye ke ke bas ne wanum kran ye ke ne wanum dur ne wanum perkat iru ye bakum kata namar ba ke jing job kaladon hakmat jong fi ngadwai nga kerku ye fi ke teng ke jong jisu utrang nang le shibon ki kamba unang le shibon ki kamba dan apeng jong fi pidan ru ya ta ke jing perkat ba fin penyap no elade ke suicidal thoughts ki balong negatif sudah ngabatat ye kata kerta ke jong jisu abe ke jing kemen ke jong metrai ke long ka badap hagni ki khon ke jong metrai ngakran fi kong fi slai plat utrai pedap fi da ke jing kemen do men sim jong ke jing kemen utrai the fi ye kata ko penyang jong ke jing kemen hagni ke sngi ba fin yo ye kata ke jing kemen ha ora pleng jisu si pinyu i ya ke jing shai om shu ye ke jing dom pinyu i ye ke jing job om shu ye kata ke jing shai job jong fi hallelujah ngadwai nga kerku ye fi ngadwai nga kerku kerteng ke jong jisu amen ba amen tra nga kerku ye fi nang ai fi ye ka bor
ia ka ba finang la ban job man la ka sngi kathma ka dei man la sngi kwa banong ifi kathma ka jingele ka don man la ka sngi pare ta ta kop no ba to phong ia ka ta ka jing dakli jo ka jing penem ba nge bu soitan onom la dan lele ru ban le don bori fi na do man ta ka sngi ublen ko kui fi ngin sai champat ublen ta ka bram ju amen